ngai ku play step ya pi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong thra Jisu Christ unong panem ba ye ja jongi ya ka jingpuson na ka tien ka jong blay ginya puli na ka shithish ki nong Hebrew ka nong ba ar ka khat ka ba khat pra ka kentien ka ba ong na marha ka ba ma uhi ula sha habala penshoy ula ken banyarap ikita ya ki bala penshoy Sang an ai pida ka nuksa na ka banta pa fen sngewthuh ya ka nigir khan dala fi bam ya ka nugu jing bam bat shi sien ba fila mat ya ka tu jing bam pitep ka jing bam ka long kum no ka long ka ba bang ka ba thiang ka ba sat ka ba jo ha ka nugu kom la fila mat fi sngewthuh ya ka jing mat jong ka Ti wat hadian pa fem shim la bam shu e kitu ka jing bam la dan ki ba bam e kitu ka jing bam pisu thu ka long kum do ka daw baro ka long namar filan da ban mat e kitu ka jing bam ti kum taru ka la ban long ha ka jing sham ha ka jing kendo la ring la ya ling ba ka long ka sok bangin so thu ye ki wai wat la dangi yam ya shu ka bible ki thu angi ba shuwa bagingin ye kundu ye ka jing penshoy ara ja tamsna manshwa U Jisu ubalong ubla shim ye ka jing long do ubla shim ye ka jing long brio ula ya ling ba shibun ka jing sha penshoy padena ka taw usung thu larangiru iya lembaga jing penshoy kamde ka besok na ka banta jongi bangin lat na ka jing syukor dan ka jing penshoy U Jisu hap ya ka banduai saupo ski bat saupo men bat ya ka ban puson ya ka tien ka jong blay haman la ka khalmat bat kum juru ya ka ban pendap ya la de da ka tien ka jong blay khnang ya ka ba un la ban job ya ka jing penshoy ta den ta ka daw usngu thu ingi habangi kendu ya ka jing penshoy kai ka bangi don kam ban pen khre kumta ka jing duai bat ka tien ka jong blay blay la ai hanga ba da phi khnang ya ka ba mangiru ngin la ya ka ban job ya ka jing penshoy U Jisu Christ shim la sharam ha ka jing penshoy tela rangiru ngiya ya ka lenti ka jong Jisu Christ nginum sharam ka daw jong ka jing sharam ka long pangim shim la pet chau Jisu Christ ma uru la ya lamba ka jing penshoy and rew la job ya ka jing penshoy dena ta ka daw ula ya ka ban yarap yengi habala penshoy yengi uyarap yengi lamba ka uyarap yengi lingba ka jinget ka jongi ha ka jingai ka jong uyarap yengi lingba ka jing shashkor jongi ya ka tien ka jong uyarap yengi lingba ka sinjam bangi shim ban shong ban duai U Jisu Christ wangi sanran hashwa ya ka un ke lo jo ka teng pna duai ba fena mahab sha ka jing penshoy U Jisu ulalong ka nuksa badularu ban yarap ta ka banta jongi habangi ka du e ka jing penshoy ka jing yarap ka jing ugalong lengba ka jing penshat bor ban duai ban shampang e ka tien ka jong blay lingba u ban sim khoi ti kumta ha ka ni ka singi ka banta pimdan kam shu ban shapting e ka jing sharam namal U Jisu Christ usung thu kat nu ka long ba e na ka banta ban job persha e ka jing penshoy ka jing syukor ka jong baman dena ta ka daw ulay rabingi da ka ba ai hangi yau shabi kumdu ban job e ka jing penshoy lingba ka nuksa ka jong uhi ban lingba ka ktien ka bula dab ban kran shanga bar shapi ti hagri ski ba manta pediang ya ka ktien ka jong blay shimni ka sinjam jong ka jing duai bat ka jing penret
pila ru banjob ya kajing pensoi. Ublay kajing sugun orang kat berpihak ni kesingi baru kowe. Berbuat nom klep. Bleu ia jepi kumba pilong. Amen.